Tenang yang jongi ka grup coba assembly W Maringar bak kerjai thang ni manga bak di thang ni ikot ni weria baram ki pai bak ki ba don hakane kari kasi jantia barok ka meklaya basutrat ya kedus ke bawan hang ni ha pung pam khanai ke bahap hang ni ha west kasi hill district ke ba penlong lar pesan tarik benai ba chipeu ser pusan ka price ke dei ka banakong ke dei ka jimi lane lam tre ke jimi ngibu artili ki option min ada kapsong pisah hadu sepolak te ke baar ke dei ka alto ke ten new gen brand new lane ka pisah lailak te ke balai ke dei silak ke basau ke dei lai phajar bat ka dot tiket ke dei lai spa ka we bat sam spa artili te kapur pri lakai ke dei be kapur lai baje tik bat ladap piar tatien do ngin penlek da ka bahok da ka bakhut ba suba ngin di tiket be tang hatu ka sngi ba hab desi sejan ti ka pri lakai do ka dei hangtai ta ngin satia da ki jan screen lan ki LED screen ki bahak bah hang tu khnang ba prio I naduk ka rukom khliap naduk ka rukom thit ma phi naduk ka kum ken ru ya ki slip tis ko bah ngi khot ngi wer wan ko bah wan kal di ka las hang ne ha wes ba prio la kai ka lo ki dok ba hek tam hang ne ha wes kasi hil jongi khule sibut